kata ka jingïathuhkhana dei. Hooid ne em? Loi, la ïohsngew shaphang uta u mawnguid briew. Ngan ïathuh ïa phi khyndiat ban long kum ka symboh pyrkhat ban saiñdur ïa kata ka jingmut jong ka politics. Kine ka don kawei ka kmie ka la ïalam ïa ki arngut ki khun sha ka kper lyngkha lane ka jaka rat ka jong ka. Bad haba ka la ïalam sha ka kper lyngkha, ynda ka la poi bad ka la buh ïa kine ki arngut ki khun halor jong uta u maw. Bad ynda la buh halor jong uta u maw, ka la buh ïa bad ryngkat bad kata ka kait bad ka la leit ïa lade sha ka kper lyngkha ba kan rep ba kan rem. Bad ynda ka la rep, ynda ka la poi kynta ka minit ka kynta ka la nang ïaid, ka la nang ïaid. Long ba kita ka la pyrta ki khun jong ka, kawei na khun jong ka ka long ba ka la pyrta. Ka long, ko mei, ko mei, ko mei. Une u maw te u la sdang ban nguid ïa i hep. Mei, ko mei. Hynrei ka kmie ka la ong, khun, ap sa tang shiphang, sa tang khyndiat, ngan wan. Te hadien kata ka khun ka la ap biang, ka la pyrta biang. Katba nang i ba uta u maw u la nang nguid, u la nang nguid ïa une u hep kuluk. Bad hangta katba nang uta u maw u la sdang ban nguid, ka la nang pyrta shane ïa pyrta. Ko mei, ko mei, to wan noh seh, to wan noh kloi. Ba une u maw u la sdang ban nguid, ban nguid ïa i hep. Ka kmie ha ka jingtrei shitom ka jong ka, ka kwah ban pyndep kloi ïa kata ka jingtrei ka jong ka. Haba ka kwah ban pyndep kloi ïa kata ka jingtrei ka jong ka, ka long, khun, sa tang khyndiat te ka buh por. Ka sa tang khyndiat. Uta u maw um don por ban ap ïa ka kmie ba kan pyndep shuwa ïa ka kam, ba kan wan ban peit ban jngoh ïa kine ki khun. Bad haba kut la ong ba ngan shu pynlyngkot ïa kane ka jingïathuhkhana. Ka long ba une u maw u la nguid ïa une u heprit bad ïa kine ki arngut ki khun, bad u la nguid kluk ïa kane ka jingim ka jong ki. Bad hadien ba ka kmie ka la dep ïa kata ka trei, ïa kata ka phang, ïa ka jingmut ka jong ka ban pyndep ïa kata ka jingtrei, la ong ba mar shen dep ka la wan mareh bran bran sha uta u maw. Bad ynda la poi ha uta u maw, kaei kaba jia hangta? Kaei kaba jia hangta? Ka la shem ba ïa kita ki arngut jong ki khun ym ïohi syrngiew syrngot shuh ha uta u maw. Ka la sdang wad sharum shaneng, kam ïohi. Ha kaba kut ka la shem tang ïa kita ki shymriah kti jong kine ki khun ha uta u maw. Bad ka shem bad ka tip shai hangta ba uta u maw u la nguid noh ïa kine ki khun ki jong ka. Sa tang ka jingbabe ha kata ka por. Namar ïa ka jingpyrta jong kine ki khun, ka jingkaiñ jong kine ki khun ban wan ban ïarap ïa ki, kam shym la shim khia bad ka leh bym suidñiew bad haba kut kine ki khun ki la nguid, ki la shah nguid ha une u maw. Kaei ka jingmut jong une u maw haba u nguid ïa kine ki arngut ki khun? Lehse kam da dei eh kata ka jingngud lane ban ïap, ban pynïap ïa kita ki khun. Hynrei ka dei ka parshi kaba une u maw u nguid noh ïa ka lawei. U la nguid noh ïa ka lawei jong kine ki khun kaba ka la kha ka la pun. Kumno ngin saiñdur lyngba une u maw uba la nguid ïa kine ki arngut ki khun ha ka jylli jong ka politics? Kumba nga ong ïa phi mynne, kat sha kaba nga leit, haba nga rung ban ai ïa ki publicity kiba pher bapher ban pynlong ïa ki meeting, kine ki khyllung ki da khih naduh ka mynsiem ka jong ki. Ki da khih, ki da phaw ka mynsiem ka jong ki. Ki da ong, "Hau pa, hau pa, hau pra, hau pra." Ka dei ka jingpyrta jong kine ki hep ki barit ïa phi ki kmie ki kpa ban ong, "Ko mei ko pa, kane ka lawei ka jong nga, shano phin pynshong nongrim?" Ka dei ne em? Ka shong nongrim ne em ha kata ka jylli jong ka politics? Kine ki hep barit Ki ong ko mei ko pa, shano kane ka lawei ka jong nga? Phi shah ba ka lawei ka jong ki yn shah nguid tylli tyllan noh khlem da don kano kano ka jingkyrmen ha kane ka jingim ka jong ki? Hato phi shu pyrkhat beit tang ïa kata ka kamai ka kam ka jam kaba phi don, ba phi don ha kane ka por? Lehse ba phi dang bun kam mynta. Phi don ha kato kano kano ka kam kaba phi trei. Phi don ha kino kino ki kam ki business. Phi don ha kino kino ki kam professional aïu re aïu. Phin ong ko khun, ym lei lei ka jingpyrta ka jong phi. Nga dang bun kam te ban pynbit pynbiang ïa phi te khun. Ngan trei shitom te na ka bynta jong phi. Ap se ngan da pyndep shuwa ïa kane ka kamram ka jong nga. Lada ngi dang ïai bteng kum kane ka kmie lane kum kane ka kpa, phew se kan sa lynshop ïa kine ki khun ki hep ki barit ki jong phi, ki khun ki kti ki jong phi. Ynda ka la nguid, ym don shuh kata ka lawei ka jong ki. Phin sa kyndit bynriew ha kata ka por, phin shem ba kine ki khun lane ki leheh lasan kin long hopeless. Kim don shuh ïa kata ka jingkyrmen. Hangta phin sa ong, ko shano ki khun ki jong ka lawei ka jong nga? Katba ka dang pyrta kine ki hep ki barit, lehse ngi dang bun kam ha kita ki kam, ki business, ki kino kino ki kam ban pynim ja ïa ki. Hynrei kata ka jingbun kam jong ki ka kjop noh ïa ka lawei jong kine ki khun ki kti. Kumta kane ka phang kaba nyngkong lane ka mat kaba nga wanrah ha phi mynta ka long ka jingkylli ïa phi ki kmie ki kpa. Kaba ka jingkylli kaba mih ka long beit na ka sur jong kine ki hep ki barit. Ko mei ko pa, ko mei ko pa, to wan ïarap ïa ngi shano ka lawei phin pynshong nongrim. Mynta ngi pyrta prah u prah u prah. Lehse kum phi ki kmie ki kpa, un leh aïu une prah ki prah shi prah phi ki khun kiba bieit kiba tasngeng. Nga dang trei shitom na ka bynta ka jong phi prah shi prah. Ngam don por ban leit vote ïa kane ka MP election. Kynmaw kane ka jingmih ka jingpyrta jong ki hep ki barit. Kane ka jingmih ka jong phi ban ai ïa kane ka jingkyrshan prah ka dei ka shap. Ka dei ka shap kaba ki hep ki barit ki pynkhamti bad ki ai ïa phi ïa ka bor ba phin pyndonkam, ba phin pyntreikam ïa kata ka shap lane ïa ka bor jong ki ktien, ka sur jong ki hep ki barit. Wat lehkai ïa kane ka sur jong ki hep ki barit. Namar nga ong kumta nga sngewthuh ïa la ka jong ka lawei ka jong nga ruh kumjuh. Lada ngi ki kmie ki kpa kiba la kha kiba la pun ïa nga, ïa ngi, lada kim shim khia ïa ngi, ïa la ki jong ki khun, lada kim ïohi jngai, shano ka lawei ka jong nga? Ka dei ruh ka bynta mynta ba phin pyrkhat ma phi, khamtam ki longkmie longkpa, ba phin pyrkhat ïa la ki jong, haba phi ïa ki khun ki kti ha ïing ha sem, katno ki kynthih, katno ki shad, katno ki mareh ban pyrta prah ha u prah. Wat lehkai ïa kane ka sur jong ki hep ki barit ha ka 19 tarik. Ba ka dei ka shap ka jong ki hep ki barit, ka long ka sur ka jong U Blei. Ka long ka sur ka jong U Blei. Lada phi leh, lada phi leh bym suidñiew, kaba mut phi pynïap, phi nguid noh ïa ka lawei jong kine ki hep ki barit lane ki khun ki kti ki jong phi. Kumta nga khot nga ïawer ïa phi ba ha kane ka kynti kaba mynta, to da ïa mih lada kano kano ha kane ka thaiñ ka dong, ka don da ki 3000 ne 3000 tam ka vote. Lada ngam bakla kan long kumta. Te lada phi ki nongthaiñ Rangshken hangne, phi ïa mih bad phi kyrshan ïa ka sur jong ki hep ki barit, khlem pep ba ha 19 tarik nangne ruh kan bun ka jingkyrshan ïa kane ka symbol prah. Bad hangta phin sa ïohi ba pleng ngi kum ki kmie ki kpa ngi la shim khia ïa ka bynta ka lawei jong ki hep ki barit hadien 20, 30 snem, khnang ba kin ym babe ïa ka lawei ka jong ki. Kata ka dei ka bynta kaba nyngkong. Ka bynta kaba ar kaba nga kwah ban kren, ban pashat jingmut sha phi ka long, pdiang ïa u maw jong ka jingïeit, ym ïa u maw jong ka jingpynbieit. Kata ka dei ka phang kaba ar kaba nga kwah ban kren ban pynsngew ha kane ka por. To pdiang ïa u maw jong ka jingïeit, ym ïa u maw jong ka jingpynbieit. Haba ïadei bad kane ka bynta nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kaba ïadei bad ka jingïeit samla. Haba nga ong, haba nga pynsngew lane nga ïathuh khana.